Tang harin cisngi baladon ka jingtua ka kindau ha ka jingkeng dua uksoi na ka daw ka jingti manchnaya ka jingkeng ka betumai u MLA jong ka umroy u ba George Bilengdo manta ka sngi rengkat kenong ilam shnong ulahir banlet jurim badlap bakate ka jingkeng kam shingan shu na ka benta ka likawan jong ki pajba khamtam lada ailat ya ki kali ki bakit khia kate ka jingkeng kala ban khlem net kut no sndon Hakani ke jinglet jurip ya kete ke jingkeng na lo jong u MLA bat kirang bashnong ladon langru u project director jong NHAI Shillong u Anand Singh Chauhan bat ru ki engineers na PWD bakuntup yo SE PWD badipe yak highway u ba Ezekiel Lengdo u EE katnat PWD Umsning division ba rempang khar kangor bat ki wede kinong elam jong ke NHAI Hakani ke jinglet jurim lalap baki benta batwa ka kendau hagate ke jingking duar uksoi kade namar ke jingti kendau banchna ye ke jingking batmai haneng jong gate ke jingking duar uksoi kabala don lupa kumbala sakhi de ki ba badwat ki officer jong ke NHAI ki lapan pau bagate ke jingking kam shingan shu na ka benta ka lek kawan ki ba bad ladi ban khang shisndon ban ya ki kali ban kit khia bad lada island baki kali kin ya kate ke jingking kala ban wanra ya ke jingma MLA jongko umroy uba George Bilengdo habakren sekilat pathai kubor ulaong bakini ke jingwan jurip jungu kadai da ke jing saukia halo ke jinglong jingman jong ke ke jingkeng bat usngau khiaru bayu ajia kanu ke jingjia basngau si lada ke dia nekhen katai ke jingkeng Ni ke jingking arsna mensua nagaliang jungi nagi sembalang bat nagaliang jungi di nongsong snong di beran sini ke tanyi la pensnau sel sarkar ni la bun di ba layu ini di lat pathai kubor lagi di kubor te kumbalong mentah ke bajia menin na nak kemat macam i to kubor bakelem sisa la di bener ki ler la di bener tapti swa te ke bang i galong ba kini jingking ke dega ada nak section 144 ladu tu kubor la pelai mereka bang i section 144 artili jingking ko kata adam sai ko kini dua suit di maga section 144 ka terikam ya kinong hikai ka terikam ya ka yap ke im jong di pai ba te nagta sa gawin kalong ba tadi jingking lah besok ay kerteng dengan workshop tadi ay kerteng no daga Turti Bridge mar kamday nag ngipe ki comments gi iba baday na kita kamday ra talk suit way gaday ba klem triba te sa gawin habang ipay pat habala khang pat mata kumni ki jing kamtam mangi ibatit sing nga gaday way batit sing bormbong dengan itu lupa lengba gelat patai kubor sagi nong report fai bakador sing mentakan sa hardor kador sing mentakan dekat arspa namar bomlai hap pultai de gebek kelirit kan poi mentakat wai na kat arna kat sijar tengka Simon dekat tak bahaya ki pat nong rep gijungi kata gue kemen dek boleh buka kelem POE ketu video bangiring menin gede hak por bawan ki kali ki ba overload di kat sawat santaya lebih baik bah tu video pak menin galong bah hak por bagian gitu kali ka kelem wan kali rit ke scam wan biang nomor arsin tu ibu kelem hak bawan biang tang suwan biang kitrok ke kelem biang sebentar saya sibit mit latih kenapa kan lut sendan ahi gitu kat wal por kawai te kum mengitip ru nagaliang jongah kan sai bangat dengan kenor ya keter di wal dagi wan mene gitu ki SI II ru ke bang UI ngela keren hidup maswa pila UI ki lat patai gebor ngela keren nak por sekapor jadi bagadon ka kejing bom trek joki ban snai ka ne jingking ke badan hari kawai bat kawai jingking ke badan apo wa amkan kan bai kawai wa berit ke snai jingking nantasa kawai kalong baya ka bay repair jong kani ke beli bridge man umanai la siu kata tikna ngatip na po maintenance tana mo kanu andre la siu bai ya ka bay maintenance ke bay repair kan bahadu mentah tangar benai kaya nadu ke por ba betit yo so kompor yo so sepor kaya tangar benai hadin tu kamya syu ke bay repair la siu bai hadu mentah kan ba kata jiking mentar bai dan close ke bay repair i ba gadang don ketika jingtor na si ki site yung kenika jikia te hagni ki singi la don ki perlo ki belai pentip asang i sirkai kata kom long komban yung kenika ka surok oleh saban ko jikia te takadaw menin pede la don ki bala lap no ba la khalem no to ndo ko ban site ba sang ban pedi ba padu payaro ula ban prano nakadaw ba ko ki jinya yung kali na kasi ikan ni kam dei ka issue ko bathmai no to jungi kani ka mat lara am ta jan don ba sausam guna wala ka yung baru yang tang la pentip ya sarkar
ban kaliang tu ni jingking kam long shu nak daw ba kitrok kibayai kikali kibayai long khia palat ban ya ke ba kan jingking kala bakit ke overload ke bangi ong ke ba tak palat ya kan selong bypass barak ko bat ya kan jingking dor suit dam de hadin bagi lai kran untuk apa assembly nak lai inspection tu bat ka department utility bat kaliang national highway de gilai sna itu jingking nar ke bagi ong ke Billy Bridge ke ba kot sama South Road na kabagi IT siya BRO berpentre to ko te katu jingking ru khamshan tang hadin kniat panai katu jingking ru katwano armdei ba nak jingya pun kan kali nak daw bagi kimpat la ban de la kam ya jingkit palat put jo drop ki bayai ba kit kimar ko per te kani bar khoi ka jing jot ni jingking adai na ka ko bot ka mangilai kren nak por se por ba sarkar ba nak ju ko poru mangilai pen smo ba kerpat iki ba suma ban be je kani ndai jan kat boro khoi jingking ki bodon kila bantuan no de hagni ka konsumsi murai don atli jingking ki bodon kam ba oi gini ka jingking adok suit bagwe itu jingking jo mendam ke ko miam ke boro atli ni jingking ke ba dan kampala na mdei tang na kebenta ke selong mdei na kebenta wat kanot isi bro ko we en rein dala kren maknaru long ta don jing islam de kombolong menta wat trok di klem khanglat chu bakat nu jingkit nomor sipor la bu ba ini jingking do suit kan kit no stang sipor don dekat kum ke report ke bengio pade na kini ki ba ki bapai kamtam kini ki engineers ki jongi alap ba lakit ru nro photan nyu photan ru aman ka man ka sni ki kamtam ha por mi kamtam ki por ba ki kamduna kali kuntu ki bun ba ki trop ki bayai ba lakit pala por plat na takadaw ka satwa ka ni kajim banyai kali ba kham khia ataru pala ki ka photan afrai kan nang bu ji bagi kali ki ba khia ki nyai ni kung kaji kal mende wala da ki snar da ka kontrol par penne ya ka tu ndo ka pakala dan rei bangkin kali ki ban kikhia hi ka mulla sim ji pala dena ta daw kan bu ji mai ka ya ki pai ba ju jela nomor kini ki trok go bun ki la man hap le cha na ka jingking dam pan ki upade lembah ke Selong dan taru kadang bu jingking nomor bakati ki jingking han teru pala tor lupa pada kalian ka ikut pala bu section de han teru i bakim don ka ta jingking kli ka ba shisha hak ba ban pai ya ka wi ka jing thau jong ki trok ki bakit namar bon ki trok ki ba yai mata la shu yai bi tu khram thau ke namar ba yai khram thau tem tip kan no ka khia kan no ka long ke wat ki bawan nang tina go hatir ngem tip kan no ki khia i bawan nang ting than juai kan no ki khia bawan than west nang ter kan no ki khia ke kan ka jing kin sting jong sarkar na pai nei te nilai i kleng surok la torlut la jot lut jing tieng kini ru satuan mangan kini lenti bang sarkar kan le halor kini tengala isitom nomor ba hakap biang por ngila pentip sa sarkar alai sinam tam ngila pentip sa sarkar ka baide ba kani andrei lada ka sarkar hak kat kudu kini klimat ru lajan klem bang laban bu cuman sawat ya ki pai ba ki bayat yang tu lada ka sarkar kam kindit menta dia kan kindit salano di takadaw kani kala laban kata lu ya ka ndai tangkali kawan di pai ba ndai kamar ba mardi la sai ka mengiting man hakni por baki paya ikitrok ban kit marbam sa Selong nya ni Selong bypass kiudor segi marbam no ka baikit haban siu extra haban siu tam sama pahajar kena gajar tingka sikali de kan ni kan kata ru de kamar bam mardi de hanta kin ka bangiting yo sa kadam ka krak kadam de sa ngin poi sa ik dengan ngam tipsyo da ka eglanti ka bangin kran nomor hadin kumu no mikmat jo ni ka dong ka thai entala saus nam ing la kren sepang di jingking dam ban adu mutala lais nam tam le kren sepang di jingking ro so indrei kada ka kam ka ya hakani ko dengan i septieng ba ani ka jingbok ki kli jongul ki pai ba ki na sai jong ki officer ba di ban page ni department ani kan kata lut yang berkoi nga na kaliang umurang masnong jong ni ka snong mro nora den ba ngilayo egini ki jingja nadu men nen kasni ya ka bakal don ni ka jingtua abade bane ka jingking rock sun abade jong ne ka jingking jong ka NSC debo jo ka porot la yo ban pentrai ya ka jingking ka batmai na kini ki company bat ba alin bang la yo i kini ki jingtrai ka bala ya sai bang i pan nen ya ka jingtua jong ka jingking ka no ngidap da ka jing susi ka bakraw na ka liang jong snong ro namar ene ka lakta sya bat ni kong kan kata iro ya snong ka jongi ni bat ka baaro kan kata pada
ya kejelah hibrok koi but ya kistit ki besya baru ki banyak lembah nak ne lembah si pos char Mizoram terter de ke bang ong nak kalian ke ji kisnong bangi kitu bangi tepat ro ya ka pidudi bakade ban pet lang hang ne kana ba kanum dan kono ka jing ban nak kalian juga company ro bakala de ban pentrei no akabai de ban pen scam ni ketika jingking ke batua ban thaulat de kino kilenti na na kamta ka jingbet ka jingbiang bat namta ka singan ka jingsong singan po jo ka jingking ki bayai limba jo kene wat ada ya ki kaliret ro menta ka lasong sir habai de bat kene ka jingking menta de kumbang ilio jing tip menta habai de ki drop hi ban ya limba jo ne ka jingking ya menta hilapan sange de bat ki kaliret ro habai ya limba jo ne ka jingking kin habya ya peneng jo ka jingsong sir tena takarau nak kalian ke jingking pesnong ikitu ya ka nihai bat ikan company hero bat pe bat betreh ne bakal de ban ai no de kino kilat jingeda ban yada nam ta to chiking khang ban lak no jima jima sa Allowed. We are taking preliminary measures to retain earth as construction of retaining structure. It will take around 5 to 7 days to further to access bridge in regular basis. So what about the movement of the heavy vehicle? The heavy vehicle, as per officially, this bridge is for 10-ton capacity of heavy vehicles. So heavy vehicles may be allowed after 7 days, one by one, with the limit as described for this bridge. We have seen this bridge has been coming in the news for time to time because of the not a proper. New bridge is constructed for taking sufficient load, and the new bridge is constructed in a very speedily manner. It will be completed. We are trying to complete this within 6 months. So what will be the cost of this new bridge? Cost will be as per contract. Cost will be there.